ka jingjur palat ka jinghap yon hakini ki arsngi bat hadu ka sngi ublei haladak bat ki jaka pamarchan kalakta jur bhai kalet kawan bat ki jingim jong ki pai pa ha Kargil ong ki he sarkar da ka bapan menaru bala hap ban pha khang lut ik skul na ka benta lai si kom kala jingeta ka sor Kargil kala yo ban sakhi ya ka jingreban ka bala pai hadu nriu inshi ka yor kalpa ki babun ki jaka pamarchan pat kila sakhi ba ka jingreban ka jinghap ka yor kala kodru shedu arphun kumta nakadaw ka jinghap kansan bat ka jingjur ka jinghap yor u chairman cum chief executive councillor ka LAHDC Kargil u Muhammad Jaffer akun hakadi ka sngi ublei ulalum ya ka jingalang bakar ki banyak ran halor kani ka mat kham tam e komno banyo pen khu nyo mador pat pan walam biang ya ka let kawan pat ka rukom im kumpa julong man ka sngi ha boro ka we ka district hakani ka jingalang u CC ulabatharu ya ki officer bakin ya trailang pat kitanat baro ban pet yo don kanu ka jingsha penjulor kham tam e hakabedei bat karap karyang ka khlaw ka batam ki umbam umdi pat ki we uang ru bakani ka jingjur bnya ka long ban yo ai kham kloy ya ki la jingerap sekitu ki basakta katkum ki kandon jong ka jingja shalun shop maryang hakajo ka por u chief education officer Kargil USD namgyal ulapan mana ba ka jingkhang ya kini skul na ka benta lai sngi kan thop lang ya baro ki skul sarkar pat komju ki skul shiman ka balong na do ka apoi terek hadu ka apply terek byayong uang ru ba ka ni ka jing pha khang ki skul ka long banyada na ka jingma yo don ka jing twa khando ka jinghap ki mau bat ki we ki jingma ki bala banbu jingma ya ki khanna skul pat ki no hikai